Play Vibro ban ngipyang so bahasa syakne ka episode ka bathmai jong ka Green Echoes ka bala walam chapi lengba ka Didi Meghalaya. Ka Green Echoes ka program ha ka ba man ka tayo ni persyang ban warna chapi ban yo ban pathai ban pen ban yo ban kdo ban kumjuru ban yo ban phliu jungmut ban ya perkhat sani halor ki mat ki phang ki ba per ban ki daw ki bakta ya ka mai mariang ka jongi la ka dei ka khoi ka suba la ka dei ki banta ki ba per hak bai dei bat ki kam penroi bat kie baro ki bakta ya kajinglong jungman jong kamariang hak saudang ko jongi hagani ke episode jong ka Green Echoes mentang singi ngadon hang ni hapo moyong hagni ka jaka ka bangi jukhot kamarten kalong kata ka jaka hak ba kanyut kanier ka jabo ka jabain na keleng ka sor silong bat nagisnong marjan marpa ka 1 poi hang ni banlum banlang badru baka silong municipal board hagni ka jaka ka persyang kumno banyo ban lumban lang ya kanyut pat kumjuru banyo banle ya kata ka waste management ka bagyong lani kumno bakinla ban pundan kampat ya kani kanyut ka balum balang hakani ka jaka lengba ki kor bat ki treatment ki ba fair ka ba ngin sasaki lengba kani ka program ka jongi ha India kajing penkod bat kajing penya ya ki jabo jaban kalong ka benta ka bakongsan jong kasor hakini ki post name bala letno ki nongba ki bakham he khamtam ki tu ki bad da kajing la hakaliang ka pisa tengka bat kajing penya ki la persyang ban penbha ya ka rukom pendon kam ya ki jabo ha ka ba ya dei bat ka kendon jong kajing penya jabo jaban MSW jong kasor jong usnem arajar hakani kajing penroi ya ki jingtei ban bread nyut lani ki jaka bread nyut ka bakhut ka mat ye ka jing na ki daw jong jing duna na do ka khandau ka jing duna ka jingla hakaliang ka jing start pat ka pisa tengka hakinong ba da ka ba ito ye kini ki jing ka sarkar India bat kinong ye shim benta kilaya yai perkhat ya kilat kilenti bat ya ka jing penbet ban pensuk ya ka jing bo renti ya ka jing don kam na ka benta ka jing penkhoj ya ki jabo jaban ka jing don kam hakathan la penrong ya ki jaka sumar bat kumju ru ya ka jaka bread nyut da ka ba penbha ya ka jing trekam hakaliang ka jing start bat kapisa tengka kani ka pensuk ya ka jing pej bnia ya ka jing mi na ka mariang bat ka jing trekam jongka haki jaka hakajilla Meghalaya ya ka Shillong Municipal Board la thau katkum ka Meghalaya Municipal Act khatandai spa nyopolai ka don kam banshim ya kum kini kikam kiba don kam na ka benta ban penbiang ya ka kam pajba bat ban penyaj ya ka sor hapo ka jaka jong ka Municipal Katnat Conservancy jong ka Municipal Board ka dei ka bapej ya ka jinglum pat bread ya ka jabo man la ka por menta ya ki jabo la lum bat bread syam marten kabadon hamaulai moyong hakasurok Shillong Guwahati ka sarkar jilla kala penlut hadu nyo klur tengka na ka benta ban penyaj ya ka jaka bread jabo hamarten moyong hapadeng usnem arajar khatkandai bat arajar arpuar ka jaka ka bahe kumba khatpra ekar kamarten ka dei ka bala pendon kam da ka Shillong Municipal Board nadu usnem khatkandai spa lai popra Tilengba kani ka program ka pakerpang mentakas ni nginyo penpej bajungo barsngotho ya ka rukom trekam jong ka Shillong Municipal Board banla ban penyaj ya ki jabo ki jaban pat kumno di persyang banwanra ya ka khoi ka suba ha ka sor hi barok kawai lengba ka jingla jongki ban penyaj ya ki jabo jaban hangthe hapo marten donginya pe abang ekran syapang kanyut borobor hi kabangi julap kalong ba ni perkhatang yala di shimet kata kalong bakan nyut kabami nak yeng kisam kejongi lemba kajing pendan kam kejongi bat hagi jaka ki ba per la ka dei ka yau ka hat la ka dei ka jaka trai kejongi bat kiwe ki benta jong ka rukom im kejongi barobor ngikut tang ka benta ka ba kanyut nak yeng kisam kejongi lane naka met kejongi nane naka jaka trai kejongi lane la kita ki benta hakaba kanyut kami ngi
sim ya kajing ba kle tang katahi pada hadin kata kalong bangi IT ya kan yut lah dei haki nong lum yut na ki dorba snong ki ba per la ga dei ki nong lum yut jong ka Shillong Municipal Board haki area lane haki snong ka ba pek daga Shillong Municipal Board but kini ki urban areas lane ki area ki ba ha papo ka district council but bon sien kala jumi ru ka issue ha pe dei but kani ka jakahi ha ka ba ki ba bon kila banyau kila ot kila yam Syapang ka jingdon jong ni kanyut hang ni bat hatu ka kta na em pat ya ka kot ka khya jong kinong sang bat kani ka jing smaru ka bami lengba kani ka jaka tangba hang ni ka por nga kwa ba baro nginya pek nginya pusuan ban sutho pat kai mo kata ka kamram jong kani ka jaka hatu ka dei bet ka jaka ha ka ba ki wanra e kanyut ki the bat hatu kumno pat ka Shillong Municipal Board ka trai borba apne ka jing e ki ba bun rukom ban yo bante lakam ya kani kanyut ka bami man lagas ngi bat kanang kiu kanang bun kajing don jong kania kan yud bat kumno pat ka Shillong Municipal Board ka persang banyo bante la kami ka bat khamtam e banyo banwara ya kata ka jingla ban pen don kambyang ban recycle reuse ya gini ki mar ki matar hagir kom ki baper banyo ban penduna pat ya kani kan yud ka balum balang hagani ka jaka dan ni bagi ni kerana sepangka Martin kerja kabret nyut jong kasar Shillong mengitip barokai mengitip mereka ke Martin. Tiga Martin sedang berlanjut Martin untuk sedang kat kedai sepak lek pupra. Kemudian mentah keadaan prapo sedang tam. But asubrat berwujud nanti ada kisnam sikisnam. Hadu ke jaga ke het aku bakat pra akar. Ni kalau asyam berwujud jong kasar mentah lek prapo sedang tam. Di hakabading kong hadu ki sistem ki basdang nu sistem arhajar itu kidang su berat bi unjut smut su lum ni ki yang ki sistem ngi lum nanti singkin isu berat bi unjut apo Martin pada hak itu ki sistem ke sarkar dia kalau permi ke solid waste management rule 2000 but ki rule ki la batha ngi kumno bangi dei ban panya unjut bat nang tu hi ke government ke Meghalaya government juga state jungi kila sedang ban simkhia ban wanra na kita company thamai jut kat kum ki rule ki ba thamai hatu por ti hakti kisnam hi la set up ekoi compost plant usnam arjar lai set up koi compost plant ka capacity juga ka risi spa tan sisngi ti kila panya itu kum ka tu kan isnam rain moba hakti kisnam bra kamnan ka jing panya khalat unit na yeng ti ka tu ka plan kam tri kam baha Kamtri kambha bat katu kan isnam sa sisin pat nya basu berat bi unit Martin ti nda hadin tu pada ngila yo yang di project bat mai pada ngila asnar na koi compost plant ka bakham he 170 tons per day sispa nyu ton sisngi bat ringkat kaya tu bak awareness program pada siki shnong popero jo kasar kentup ki jaka Shabar Municipal ru lingba koi ka project ka bala baiting ka da ka Ministry of Housing and Urban Affairs, but ka Asian Development Bank. Lingba kini ki program, lingba kini ki project, nila la ban pois ka thong ba kumah nyupo persen ki yeng hapo Shillong ta kila penyaklat unit hapo ki thluyeng. Ba itu nyut ba penyaklat pada nila proses siki Martin. Dak hakat tu ka compost plant ka wasis pa nyupo ton sisi. Kajaka trekam kabala bu bat pentrekam na kabenta ban pentrekam bat bread ya ki jabo ki kentop ya ka sispa nyopo TPD compost plant kabala bu ban pentrekam ya ki jabo ki bala ban pendo ka jingtmu jong kani ka plan kalong ban penkala ya ki jabo ki bala ban puot syakasbo ya kani ka karkhana lasdang trekam hau benai risau arajar arpuar ya kani kan yut kawa boro-boro ngi juong bang idon kam ban pen paria lane ban bu la ka jong ban segregate ak tir pareng mo bangi ong bangi dan kam bakin bu ya ka wet waste la ka jong ya ka dry waste la ka jong balingi ban rap ya kata bat ka benta kalong ba kanu ka bangin
pen bu la kajong yaki pada la ni banwan segregate yaki la kajong jadi hang ni ka jaka bangi la ban yai ban song thu shai kumno hang ni ka jaka kile ka segregation te ka banikong aku an batai phi ba ya kani ka jaka ngi khot ka compost plant te ke ka bangale hang ni ka long bagi kali ki bawan nabar ki bucket plastic waste ki bucket ki mix waste ni wan ra hang ni te ka banikong ngi ban dispose hang ni te nang ni pan ngile komno ngi haban feed akan ni machine ya kan ni machine ngi khot ka aerobic windrow machine te dengla feed akan ni machine pila ban i bakadon early section hang tai te ka banikong kan ni ka we kami kini di reject ki plastic te nak ni ka plastic ngile amno kini plastic ni don ki brio jongi ngi haban kalek kini ki plastic baro dengi kaleng ni don kan ni ka billing machine hang ni ni don billing machine tengi ya kini ki plastic ni convert saka RDF te nak tu bi iso ko ka section hang tai katiga digi accept ngi khot ka accept te hang tai bila ni lami kini gi accept ni haban dry utai for another 25 days dry in a sense ni haban bu si jaka ni haban keep on repeating every day te kita ngi bu ka system ka khot windrow kalong ka barit windrow ni haban bu ko milom mi baren ni haban shift na kawai jaka sa kawai hadu pa kada poi sanir da kala poi sanir hadin artisan singi kalar kyang te kala long yengi bangin treat ya kan ni second machine te ya kan ni machine ni khot ka secondary machine te hang ni philala ban ikum ba mane tu waste ba je hang te nga da 25 days ula kala kom ni menta ular kyang te dolar kyang ya ban treat hang ni machine hang ni ngibun section ni don adu saw section kini ki bami ki reject kini ki plastic ki berit ki bangi klamla ki baklami na kan ni ga machine na ka primary kam ka reject no nang ni tengi don so magnet roste ubala bantan lu ki metal leba how subo ubala long fully composed last unum contain metal num contain tengi la kita kwa on pen ngila pen use bo ruba ula demi na kanika machine kani diga billing machine te ki plastic bengilayo nang ni bill be hang ni te phila ban iba kini gidi RDF bengila de bill nang ni ki kila gum ni hang ni tigila don lang ki idong ngi hang ni ngi bill two type of plastic kawai ngi ong by single use plastic te kani ka mix hang ni ladon lang plastic ki jan ki mix lang hajo ngi bill te tigimut nang ni ngi penmi artli type because ki bakin nomle cha landfill kum ki jan ki phong ki kat bangi yo ngi bill lang hang ni hakawai ka billing machine kani ka mix kum nu phong ai pila ban i kini ki mix plastic te uni do mix bag te udan so away plus away ka billing machine ba ngi bill ba ya single use plastic kumba mene pila la ban i ba ki plastic ti di mix plastic te gini bi di single use plastic ini di bitangki pure plastic te kani ka machine khot ka secondary section tingia dangila kumba mene pila i ti bo mene bangila dry up arpsan singi ya ban treat so kani ka machine dangila tap makati machine pi gini ki trommel ki particle barit ki bala ban convert so compost kin mi los kin ya los ni sport machine but the rest kini ki reject kumba fila ban i kini di reject baki contain plastic barit kila sabren lot te kini ya ban subren no landfill te kumba pila i mene katu ba hate machine ngila pen i pi kumdo bangi 3D kini ki mix waste te uniu di final product ba ngila de treat ngila de dry up 25 days ngila de treat akan scan machine te uniu di final product hang ni contain plastic don metal don issue la de segregate lo baro uniu lala ban use namta ban thungjing thunggan Pemartan ki dan ki nongtre ki bom de ki nongtre jungi ki ba lum ye ki nyot ki ba dangla ban kambiang na marten di next turu ki dia sakini ki recyclers
Gidon kini ki plastik pa ki ba mla bandi ba mla bani ni bale ki gidon ki baling machine ni bale ki ni kentop ki bat ngila ete soskular ru ba dalmia cements ba kinwan kit ki jon angti ba kin thang hapo ki karkhana do bilat jongki te kata kila le te agaju ko peru yang tu jut barem mangina the nakaliang ka sarkar Meghalaya kala khot dak tender tingila kila appoint ru yo contractor ban ti biang hi tikijot barem man pan kam yang man unyot hi komang tip hi barok yang unyot no boleh bang la subrat kum to ndai unyot apreng ha khamat jonga jok phiu la apreng unyot ndai ha khamat jik pe dang dai we ba dang la pan kam biang tidak kata ke principal, tidak kata ke thong, sarkar ka le kata bagi khot ke biomining of legacy waste ko tunjuk barem. Tinggi ti yang itu, ni proses yang itu, tinggi lom yang, tiada kaju hi ke principal hi, kaju hi ke nongrem, ya ki plastik ki nyut badang balong bantang ni pa support cement plant, ti tu khandau bam long shop uba long inert bam dan jingma shoi ke mariang. YouTube pat ngila pan kam pada kaban pendap iki jaka batem ni snagi don kam man the khandau le dong tu khandau mi ang thing ngila pan pendap la tes yu bat ngidang up ik result tentang sulong mun don kam man pendap khandau iki jaka batem gi ba sna batei gi jing tei gi ru la pan kam tu Kumba pilai i mentan ba kumno haka tiga benta jong Shillong Municipal Board haka ba kila segregate lani pihak lakajong ya kajep bat ki jabo ki jaban ki mar plastik ter hang tiga benta bat kumno kila la ban kelas bo kani yang ni pada ngila banyi i yang ni kajaka haka ba ki wan the pat ya kinyut ki bampat segregate bat kadai ni kajaka haka ba kini ki babon balang ki briu ki ba pila banyi hadian jonga kia tray hakaba kinyo ban kamai jakpo ela de dakaba lumbat lang kumni kuma pila ban iyang ni kilumi kini kikot nang ta kilumru ya kini ki bilor plastik bat giwe ki jat mar ki ba dondor hakayo ko hat bakila ban kamai jakpo tiang ni por hidon dekat bat ni kong iba tray kini ka kamang ni kong pikir tang iyang tu ikang marti lingda marsilang amlong la kanus nem kanus ngi pila tray kini ka kam slam tela slam hi hilai he senete to batai lam yang pitrai kini ka kam hang ni ban yo ban kamai jakpo ela de ti hakno kur kom phi penya kini ka kam ko jong phi ngia tam nang ne ngia pelang kum tu ngia jet kum ni te nang tu pat ngi saya le di kan ngia di hang ni hi ya di hang ni dai hoi ti kie ki jat mar ka ba phi lum nang ni ka lum nyut ka badan hang ni kinar ki plastik ki klong kum ni hi kan kum bangi ju tam te kata ka dor ayu mo ba phi yo kum kani ka plastik mo kum mangi pack kini container ni bilor tu kidan hala ki ba sporting ka sikilo ki ba khandreu ki ba saningka ki ba sautingka hala habai de ba kini ki jat mar pa de ki ai ki jat mar ki ba yat yo long kum kinu ki jat mar ki de ki ba kham yat yo ni hanya te bayat sudaten angkum no kintang kano kin bamia ki bayat lut te am long for example mo kada kren kum kani plastik te kham yat yo iya hoi akum kini te kini mo takum kini kini ki kot ki yat yo mo hoi nang tare ki plastik mane banget by speaking ni amiti ki long badi hoi kitu plastik ru kiya nang tare kitu bali iya ti haba pitrai kani ka kam PM jakpo yala de ndai dak ba pitrai stam kat ni ya kayeng kasam ya ki khun ki kti hayeng hasam entah ngi pendap hinakan ni hi kain bangi trai ti hakajing syam ka jong phi hatu kani ka kam hoi kalong ka ba ka don ka jabo ka jaban ka jing sma ka don kai pat ka bala pelong ya phi ba pin rai ban persyang dakani ka kam balai ba phi jiet pat dakani ka kam le kam no mo hangi jinglongi te lam nom tan lat dolenti te banginnya wat bala sene satai te ngi hapan wat hi kane kam kalenti ma banginnya trei rai ka jing yo ta kadan kadan kanete kan yo jing yo hi kadang jingbur ka jingmir kadan hi mde hi re bangi dadu odu kata ibai bam khon hayi inum du hi re kan bangi trei kane ka kamru
tang katahi ke jing di ka bahahi ke hang de tang por telam haka slap haka tur ngi haman sya tu tang bar giyor ka mer ka pokoi bakhya pat hang ni dang itre Ai ngo yuble hanor kata. Te apa dia ka kot kakya pada tu pisam kum no. Kadang kajing kata ai ka kot kakya jong pi. kam judan pi haka met ka phat ka jonga ka bang aju itre hang nem talakan ayo hi ka met ka pokoi bakhya ai ngu hi traji sumo ai ka met pokoi bakhya ngi baro bengi tri lang hang nem mo Te kumbang ila ban sakik ni kapor ba amtang mai ki babun hang ni kini kita ki rack pickers lani ki segregators ki ba nyom hapeng kini kinyut ya kanyut ka bangi wara ki kali ki jongi ki bampot segregate de hang ni baki tam ya ki bat nang ta ki sa like de bat ya ki baki nyok ban kamai jakpo te de hang ni ru bangi dang kam bon song thu ba plan habangi kren sipang kanyut kam dai tam sipang ka jabo ka jaban han rei katno kani kanyut ka longkum kata ka resource lani kata ka mar ka bawan ra ya ka jingyok kot kawan ra ya ka yok kot kamtam ya ka kamai jakpo na kamta babun balang kibreu te kumta katno ka long badon kam yangi ban song thu ba plan kani ka kam habai dei ban te la kam ya kanyut nani ban ponan kam ya kanyut lani ban yok ban wanra ya kata ka waste management kalong ka bayar bat kalong ka ba ngiha pa suto syai ba kibun ki badan chalendet ka ba ngiyok ban saki lang ba ka jingwan jongi hang ni hapo merten Kani ka jaka ka bangayeng menta kadai kata ka lum ka bangi jue kren borobor syapang kamarten. De hang ni kani kanyut ka ba pi hadin jonga ka bala lum lalang hang ni daki pau snem san pu ar snem ngila yo ka jala ba de kani kanyut ka ba menta na ki ni ki snem ki bala le na du ki por nain thai kadai ka bala lum lalang hang ni. Bat ka ba kham ai men sim bat yo jingkermen hang ni ka por ka long ban yo ban saki ba utu lum ba u ba judon hang ni menta ula long layo ban khat no kat ni kumba pila banyi barang ni kapor kani ka kam kadang ya chaprang but ya kani ka benta ki khot ya kata ka legacy waste lani ka waste kapala sa teng na du ki por hndai thai ha ka ba ya kani ka nyut pat ka badon nang ni menta ki punan kam pat banyo ban pha shaki cement factory tak ni por ngadon rangkat pat i nong tre jong kani ka company ka ba penya ya kani nang ko nge batai lem ka kerteng jong company kani ka kerteng jong company ka de call and fix ka te ngi pen tre ya kani ka bayu mining te ngi le ya kani kan nyut hang ni ka por nani ngi ya tap akan ni ka machine nani machine ngi chef ya kani ka plastik kani ka reject waste ngi chef ya kani ka plastik pat ka ba mi ngi penyat chaka cement factory ngi la cha cement factory te ya kate ka khndo ina bangi khon te kate ka ina ngi penyat cha land filling ne shaki for compost la ngila ban thung jing thung ro it's good ka bha la ngil dangi try first ya mighalia ngi dangi try ka bha ngi try da kate ka kasbo ka bha ya ki wegi sbo ka khambha kate ka khnyang ka ka kham duna ban bam lamba da kate te habe dei pan kani ka reject waste to kani ka plastik ka bang itu but kwa ban pasku to sha ye phi ki pat ba hang ne ba habangi kren syapang kanyut berobor ni ya kren betang syapang kata ka kanyut in general hanrai dei hang ne bangi sotho syai ba pleng wat ha kanyut ru kadon ka benta ka ba pher ha ka ba kanu ka jat nyut ka bangi la bet pendan kambiang ben recycle biang ben reuse biang but kanu eventually ka sulong bet rejected material ha ka ba kidon ki ba decompose but kidon ka ba ki ba sa bet ha ka landfill la ne ka ba sulit the bet ha ka jaka the nyut ti kuma ka ni ka por ngila ban i hang ne ba kadon ar benta mo lai benta to kani ka dei kata ka plastic waste hoi kani ka dei hang ni pada ka reject waste te habang kani batai lem sipang kani ka reject waste kani ka reject waste ka bun ka dei ka jan te ki mau
tang kitu hi ki ba ngi reject ke ka yu bang ngimla ban ya cha factory factory mo hoi bat ki dieng kum to hi hoi hoi tang kitu hi ki reject waste bang bat ka thi ka benta pa sadian ka long ka khondo bat ka mau ka khendo Hoi. ka te ka bun hi ka khendo hi ba ya oh okay ka te ka khendo hi ka ba kami na po ka plan kan ka machine kami be ka te ka khendo tetak mod kani ka machine hi kala segregate kala pia la ka jong ha ka benta la ka jong but ka plastic waste kala lang la ka jong bat ketika balong manure na ni ka compost la ni ka khondo mo kasa la ka jong sethi te hadu menta kat no ye try kanyut nang ni lala ban khat ban yo ban pha china ki company kan ni nani kan yot ka mod haka shikali ka ngi bu be khat ar chaka te kum nom no haka tu ka plastik ka rong arpu artan sibu capacity ka barong bun kata te kata menta hadu menta ngila pnya cha cement factory kum no la si spa tam hi ngila ya kata trok hi kila ya chapo lalet chapo cement factory mo ti kani ka company ka jong phi mata hang ni kala pentre di menta la kan no la kala nadu pa ngi set up menta kala don kumta khandai banai ai Okay. tang bangi bang la running bha kumno menta kala don san banai ai bal aya running benda kenya kata te babun ba unyut ula pilayo ban khat mo nang ni hoi la pentre kamru ya ka biomedical waste treatment plant na ka benta ban khoj pat bread ya ki jabo biomedical bala lum na ki hospital ki clinic ki laboratory ba pher ki badon ha ka nongba Shillong bat ha ki jaka ba marjan sor jongka Shillong municipal board The main aim and objective of the Shillong Municipal Board is to make our city clean and livable. That's why the Shillong Municipal Board, we have decided to impart training to all the stakeholders to segregate waste generated at source. There is a good habit from the stakeholders residing in Shillong Municipal Board or outside Shillong Municipal Board that they are segregating their waste at source since inception. And we have to only upscale or rescale our stakeholders so that there will be zero waste generated at our city, Shillong. And we have conducted several handhold training, thereby directing the residents of Shillong Municipal Board to kindly take ownership and responsibility towards making the Shillong town as one of the cleanest town in the country, India. In that line, we have already issued several press releases directing the stakeholders to kindly take responsibility. And recently, we have conducted consultative meeting with all the Rongbarsnongs of Shillong Municipal Board and outside Shillong Municipal Board to have a proper waste management system so that we can extend our services beyond the municipal board. Collective efforts by the Durbarsnong is very, very good at this juncture. All the waste generated from outside Shillong Municipal Board also is coming to the Martin, and they are also taking responsibility to segregate at source. So far, the waste generated, collected, and transported is very, very effective. The staff involved, the stakeholders involved, they kindly, very, very responsive to our appeal and to our request. That's why
we are achieving the desired target so far. And the stakeholders in and around the Shillong Municipal Board, they are really very happy with our performance, with our achievements, and the same, and to sustain it in the long run, we have involved the community. And without the community participation, the collection of waste generated and segregated at source will not be fruitful. Lastly, I would like to tell the people of Shillong Municipal Board and residing outside the Shillong Municipal Board that we have already started the legacy waste, which is called biomining. The legacy waste that were down 20 or 30 years before will be cleared and the land will be reused and it will be reclaimed. And it is going on. I think that project is one of the best, and the same thing is being done even in Tura, and it will cover whole state slowly and gradually. Haduk mentahi unjut legacy waste budan Pok Martin, unjut berem budan Pok Martin kat kom ka assessment jungi udan komba lailak dunai. Tin mentah apa ke gila adapti komba 100,000 ton ngadapti. Ba ka thong kalong mangin ti lo unjut berem ngin peran biang unjut berem ngin pendap na kata ngin penkhoi na unjut berem hapok jong Jun arajar arpusan. Ngak project ini bersistem. Di dah kata kajing tu ngi omba ngin salak ban penkala durbiang ka Martin. Bang islap penkam pa nam rakui kui kajing don kam. Di kenang pada ba kamu pitip hi hakani ka phang hi ba penyai unyot ka sarkar di ka SMB di ka Shnong kinom la ban le e khlem ka ji trei lang jong ki pa ba jong ka community jong ki nong sok Shnong. Kumang ilai hi kini sistem ada pu da kat kom ki program mangile apa ka project ba fund ka bala baiting ka da EDB. Kumang ilai ru ba lingba ki awareness program lingba ki je lang ba kino song snang ngila kiu hadu ata ka kala khamba hadu ata ka kompanya unyut ngila yo penum ka collection efficiency kala kham kiu ka jik penya khlat unyut apa halayeng kala kham kiu but katar kalam tiba kajing proses ru kajing penyap itu wujud beralum ru pada kajing la perangkam yang itu ru kala kham kiu hendrai pe lingba kajing ya penyaklat wujud apa tenrai halayeng nanta ba kajing perangkam juga ya compost plant proses menta ka processing capacity juga kala kiu sudah 100%. Kemudian wujud bagi lum menta ka masispa 100 ton dan 100% gila penyap yang hamarten. Kamu kata pesan kena perutan gila proses sentia. Kita balik ke recyclables kita balik untuk RDF bagi orang refuse derived fuel bagi yo anti plastik bagi patch bagi karkhana dobilan. Nang ta pedapat katuka kompos bagi mi. Tika kompos su katuka kompos katuka sebok bagi perbi nang nyut bopot katur gila ada pates alai teli kijaka ka ICAR ka Department of Agriculture juga government juga sarkar Meghalaya but ru apa ki private labs tigi lab ligba ka jin ujor gini kita support jadi pro lai tli ni lab untuk kompos udah buah ngila le trial basis ru ngila persang ru but ko ba ar lai gut kinong rap ki barap ki volunteer ki amba to ngin persang da kani ka sebok bumi na Martin ngila but peni ru ba gitu kila ai ka jubab ba ka biang kaya hap entah juki tementangi ka thau juki nang ni sekhmat pra kalong ba sabangin pelait pajba no itu ka sebok no Martin ni ya cerita wangi khat kata ka ni ka thau juki kalong ba kana kata ka zero waste policy kum ka jetre lang ba ka SMB ba ka sarkar ba kino sok sedang ni di ban be cerita ka thau ban ka zero waste policy ka
Tekap tu ngila poi sik bentar bakut jong kani ka program Green Echoes mata kasngi. Kabang ngila wan kerpang hang ni hapo Martin hang ni hamoyong banyo wan pej banjengo ban sautu ya kata ka jing trekam jong ka waste management jong ka Shillong Municipal Board hang ni ka jaka. Te kaba kongsan kaba ngilalap hang ni lengba kani ka program ka jong i kalong ka jing sautu ha kaba ka Shillong Municipal Board kadang persyang hi kumno ban kelas bo ya kaba bon balang kani ka nyut kaba J mo bat kaba arpat kalong ba kumno kidang persyang ba mar kaba ktatam ya ka may mariang ka jongi kata kalong ka plastik kumno ya ki pat kinte lagam lengba ka jing penan kam ya ki ha kini ki incinerators lani ki jaka sna simen ha kaba ki penan kam ya kini ka plastik banyo bantang te kajing kalong ka babun ba kumbang ilala ban sakiru akini ka por nabar ba kadang dai tang ka wei ka unit ka patray lani ka wei kata ka karkhana ka patray banyo bante lagam ya kan yut bat ka jingmi jong kanyut kan nangwan kisni kadang bun si bun na ke benta ke baper jong kani ka sor Shillong bat kisnong marjan marpa te kanno apat nginde kran chapang ki wei ki district ki badan hapo kani ka jelak ka jongi tengah kermen lengba kani ka program ka jongi mata kisni ngilayo ya ka ta ka jing song thu ya ka jing trekam jong ka waste management hang ni lengba ka tanat jong ka Shillong Municipal Board bat ngi kermen ba ka jing no senyang jongi lang baro ka jing tri lang jongi lang baro kan wanra ya kata kajing seiso hakba mengilang baro kibadon ya kata kajing bakli habedei bat kajing yada bat jing sumarku je kami mariang nginya no senyang lang da kamang trailang nak benta kabha kamet jong ka imlang salang kamtam banyada ya kami mariang kabai ke jungi